Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Da ka jingthmu ban ïarap ïa ki para briew ba donkam ïa ka jingïarap ha ka jingim ka jong ki, kiba don hapdeng ka jingdonkam ba kyrkieh, ka Hynñiewtrep National Youth Front Nongthymmai Circle mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur 2024 la pynlong ïa ka Voluntary Blood Donation Camp cum Awareness Program. Ïa ka dei ka jingnoh synñiang ei ïa ka snam ba la pynlong da ka HNYF ha ka jingïatreilang ka Meghalaya AIDS Control Society, ka Regional Blood Centre, ka Pasteur Institute Shillong, ka State Blood Transfusion Council bad kumjuh ruh ka National Health Mission. Ïa kane ka jingnoh synñiang ïa ka snam la pynlong ha Community Hall jong ka shnong Madanrting ha ka jingdon ryngkat ki doktor bad ki nurse nalor kiwei pat.